khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun ñiah thuk thuk kaba la tip kum ka The Ultimate Legend Bike Association, Mylliem Unit, ha ka 29 tarik u Jymmang 2026 ka la lah ban pynurlong ïa kawei ka kam da kaba aiti ïa ka ïing bathymmai sha ka Kong Lashaihun Kurkalang na Mawkhan, Upper Shillong, kaba la mad ïa ka jingeh bad ka jingkyrduh ha ka longïing naduh ba u kurim jong ka u la khlad noh. Kane ka sienjam ba la shim da ka kynhun Tulba ka long ban don ka mynsiem synei bad ka jingïeit para briew. Kane ka dei ruh ka sien kaba nyngkong eh ïa ka Tulba Mylliem Unit ban shim bynta ha kum kane ka kam isynei da kaba pynshna ïing ïa kiba im hapdeng ka jingduk, ka jingeh bad ka jingbymdon jingkyrmen. Ka jingïaid lynti ban tei ïa kane ka ïing kam shym la long kaba suk, hynrei ka la long ka sakhi ba ka jingïeit bad ka jingïatreilang paidbah ka lah ban pynkylla ïa ka jingim jong ki briew. Hashwa ban aiti paidbah ïa ka ïing la pynlong shuwa ïa ka jingpynkyntang da u Pastor E Nongbsap, uba la kyrpad bad duwai kyrpang ba ka ïing kaba thymmai kan long ka jaka jong ka jingsuk, ka jingkmen bad ka jingkyrkhu U Blei. U la kyrpad ruh ba U Blei un ïa btin lynti ïa kane ka kynhun ba ka dang lah ban bdeng ban neh ïa ki kam isynei sha kiwei pat kiba dang mad ïa kajuh ka jingeh ha ka jingim. Ha kane ka sngi ba kyrpang la sakhi lang da kiba bun ki riew rangbah bad ki dkhot nongkitkam jong ka Tulba, kynthup ïa u President Rangbah ka Tulba Seng Kmie u Bah Odysseus Shullai, u President ka Tulba Mylliem Unit u Bah Bakordor Nongkhlaw, u Rangbah Shnong u Bah M Kharsati, lem bad kiwei kiwei ki dkhot ka Seng Kmie bad ka Mylliem Unit, ryngkat bad ki bahaïing hasem jong ka Kong Lashaihun. Ym tang ba ka kynhun ka la noh synñiang da ka ïing, hynrei ka la ai ruh ïa ki jingdonkam ha ïing naduh ki khiew shet, ki khiew tiew, ki marbam mardih, bad bun kiwei pat ki tiar kiba donkam ha ka jingim man ka sngi, ban pynsuk ïa ka jingïaid lynti jong kane ka longïing. Haba kren ha kane ka jingïalang, u President ka Tulba Mylliem Unit u Bah Bakordor Nongkhlaw, da ka jingkmen bad jingsngewnguh u la ong ba ha kaba sdang ban tei kane ka ïing, ka kynhun kam shym la don pisa than, hynrei tang kumba 20,000 tyngka. Ban shu peit da ki khmat ba kynja briew hi, ban ong ba kat kane ka ïing phi la ïa tei, phi la ïa shna, ka dei ka jingïoh kaba bun. Te hynrei nga sngewthuh ba da ka jingïalang kiba bun pat, khyndiat pa khyndiat, ka long thik kumba i symba um iba jaw ki pynlong ïa ka duriaw lane ka wah bah kaba heh, mo. Lane iwei i symba shyiap haba ngi ïa buh lang, pynlong uta u kynton shyiap uba bun, lane kata ki shyiap jong kata ka rud wah lane ka rud duriaw ïa kaba ym lah shuh ban ñiuh. Te na kata ka daw lada kane ka jingleh ka jong phi ka long iwei ha ka shipor ïa ka ban leh, te ngeit skhem kan kylla long ruh da ki hajar pat ki ban ïoh ïa kane ka jingkyrkhu lyngba ki kti ki kam ka jingtrei ka jong phi. Te na kata ka daw sngewnguh ruh ïa ka ban ïohsngew ïa kine ki nongkren kiba shakhmat. Ai khublei ïa i Rangbah Shnong iba la ai kane ka jingkren ïa ka ban pynkynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei na ka Baibl, na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 40. Haba phi leh ïa iwei i barit i jong nga, ong U Trai, phi leh ïa nga. Kata ka dei ka bynta kaba kongsan eh. Ha ka longïing ki longsem kiba don ka duna ka ïoh ka kot, ki la long kiba meki kiba kloi ban shim ïa kane ka kamram lane ban shim ïa kata ka jingbahkhlieh ban pynshna ïa ka ïing ka sem ha kane ka shnong jong ngi. Na ka liang ka shnong jong ngi, ngi ai ka jingkhublei kitbok kyrwiang ïa phi baroh ki member, nang shait nang khlaiñ, nang bit nang biang, nang bha nang miat, nang koit nang khiah. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh iwei pa iwei, naduh ki member kiba rit haduh kiba heh, haduh kiba san, haduh kiba rangbah. Bad kumjuh ngi ai ka jingkhublei ïa kane ka por ha ka jingdon ryngkat jong i Pastor E Nongbsap iba don ha kane ka por. Ngi ai khublei ïa phi Pastor, ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu shuh shuh ïa phi. Te kum ka Mylliem Tulba ngi la ïaleh ban kumno ngin ïoh ïa ka pisa lane kumno ngin ïoh ban ïalum ki donation. Phi tip ha kaba nyngkong eh ngi ïoh ka pisa ngi don tang 20,000 tyngka. Ynda ngi la sdang ïa ka ïing, ïa ong to ngin ïa sdang noh. Te ngi la leit thied tiar thied tar. Te sngewnguh pat ïa U Blei ba haba ngi sdang ïa ka kam kaba bha, U Blei um shu ïehnoh ïa ngi. Ngi ai khublei nyngkong ïa i Bah Deng iba la kyrshan ïa ngi, ïa ong to, la phi donkam ïa u shyiap, phi donkam ïa ka um, ïa ong sa kit, ngan sa ai ma nga baroh baroh haduh ban da dep ka ïing. Te sngewnguh shai ïa U Blei ba u plie ka lad ïa ngi. Ngi skhem kata ka jing, ngi skhem, ngi nang skhem, ngi nang skhem. Nang mih kiwei ki sngi, nang lah ban pyndep, ngi dang ïa wan shane sha kane ka ïing. Nang ïohi kaba nang la nang pher ka ïing, la nang wan dur ka ïing, la nang wan dur ka ïing. Bad haduh kane ka por ngi sngewnguh nyngkong, ngi ai nguh ïa U Blei. Lada ym dei U Blei uba ïalam lynti ïa ngi ka seng Tulba Mylliem Unit, Ngin ym lah ban pyndep, hynrei ka dei ka jingdon ryngkat ka jong u, ka dei jingbtin lynti ka jong u, ka jingai mynsiem ka jong u. Ngin lah ban pyndep haduh kane ka por. Te sa shisien pat ngi ngeit skhem ba kane ka ïing ngin sa shitang khyndiat por ngin sa ai noh, ngin aiti ïa hi te hi. Bad kane ngi ngeit skhem ba U Blei pat un nang ri, un nang sumar ïa hi te hi nangne shakhmat, ïa ki khun jong i baroh. Khlem leh eh noh i ha kine ki por mynta. Nga ai ruh ka jingkhublei ïa i rangbah shnong, pastor i ba la donkam, kumjuh i president ka seng Turba, i vice president bad secretary ruh kumjuh. Te nga ai khublei ruh ïa kine kiba la ïadon ryngkat ha kane ka por, ki longkmie, ki samla, te ki longkmie ki samla bad kumjuh ruh ïa ki mino misan jong nga. Te ai ba U Blei ruh un nang kyrkhu ïa phi ba phi la ïaleh bha haduh katne katne. Te tang kita hi ki kyntien, khublei shibun. Ka dei hooid kaba, ka dei kaba nyngkong ïa kane ka ïing kaba ngi ïoh pynshna kum ka Mylliem Unit. Hynrei ïa kaba ngi noh synñiang pat kiba bun pat, kaba bun ki liang pat ngi la leit bun bun tylli ki shnong kiba nga leit noh, leit noh synñiang ha ka, don kiba pang kiba shitom, don kiba, don kiba duh noh, lehse kiba ing ïing, kiba pluh ïing, kiba dang shu dep pluh ïing ha kane ka snem kaba leit noh ruh ngi la leit ban noh synñiang, hynrei kane ka ïing ba ngi pynshna mynta ka dei ka sien ba nyngkong. Te bad ïa kane ka ïing ruh ngi la, naduh ba kane ka ïing ïoh ban pynshna ka ïing, kumba nga la ïathuh mynne kaba ngi pynshna sha tang 20,000 tyngka kaba ngi ïoh ban sdang ïa kane ka ïing, 20,000 tyngka ngi ïoh ban sdang ïa kane ka ïing. Te ka jingsdang ïa kane ka ïing ka dei ka jingai mynsiem jong kiba bun balang, kiba, ki member hi ba nyngkong, nga ai khublei ki member kiba la noh synñiang, kiba la trei shitom miet bad step, miet bad sngi, kiba khlem shongthait. Dei ka jingryngkat jong ki ngi ïoh ban pyndep ïa kane ka ïing. To kaei ka daw se ka pynlong phi ba phin phai khmat ba phin pynshna ïa kane ka ïing? Ka daw hi ka dei kawei ba ngi sngewsynei ba ngi long riew kynthei. Ngi don ki khun san ngut ki khun, ki khun ki dang rit. Bad i bylla kynthei marwei, bad ka ïing kaba i shong ruh ka dei ka ïing kaba, lehse haba ngi peit, la bha, la long mo, kumba shu kren noh, la bha ka sem syiar ne ka sem sniang kaba ngi buh ki sniang ne ngi buh ki syiar. Kam i dei shuh ka ïing kaba kin shong ki briew, ka dei tang ka ïing kaban buh ki tiar ki tar. Te haba ngi la leit shuwa shatei shapoh Rangbihbih kumba ngi la leit peit ka ïing, la rai ba mynta u snem hi, mynta u snem ba ngin pynshna ïa ka ïing. Ngi la leit peit shatei shapoh Rangbihbih, hynrei ngi peit ba ka ïing sha Rangbihbih ka dang biang. Ngi la noh synñiang na pat da ki tin, da kine ki tiar ki tar. Te ngi wan phai nangne ha Mawkhan, kumba nga ïathuh mynne ba ngi wan phai nangne ha Mawkhan, dang ngi la peit ïa Mawkhan. Ka i donkam ïa ngi ba ngin pynleh, ngi pynleh nangne ha Mawkhan kein. Te mano ba ïalam lynti ïa phi ba phin poi ban phai khmat sha kane ka ïing? Kumno phi sdang? Ka jingïalam lynti te ki dei kine member kiba don hangne hapoh Mawkhan, hangne hapoh Mawkhan, shnong Mawkhan. Ma ki ki ong ba kane ha ïing ha Mawkhan ka don kiba ïing kaba duk, kiba kyrduh, kiba sah riew kynthei, ba ym don shuh long nongbylla mo, mo long u rangbah. Te ngi poi hangta kein ba dei ki member hi kiba ïathuh ïa ngi ba ngin ïa wan peit kane. Kumno ba dei ba kine ki subscription bad ki jingnoh synñiang ka bud dei tang ki na ka liang ki dkhot jong ka kynhun kiba. Em, kumba ka long mynta te bun hi kiba ym dei tang ki dkhot, hynrei bun ki paralok parajor, kiba ha ïing kiba ha sem jong ki member baroh kiba noh synñiang. Bad kumjuh, mo, kumba ngi la tip mynne ba ine i rangbah dong, ne ka dong ruh i la noh synñiang kham bun. Te kumjuh ki longkmie, kine ki seng longkmie jong ka shnong ruh ki la noh synñiang. Long ki la ïa bun hi kein, ym dei tang ma ngi ki seng. ki sienjam jong phi na shakhmat pat haba ïadei bad ki kam ïaleh shane? Ha kaba sa kawei ka sienjam kaba ïoh te long ngin ïaid shakhmat. Ba ha kano ka jaka lane kumba ong mynne kumba nga kren mynne hi hangtei ba nangne shakhmat ngin ïa leit na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Lehse ngi lah ban dei ha ka man ka shisien shisnem kan.